Kajing play ni kitab jing keng kala nong bakat way ke record arpusan hadu arp kendai. Utrai lawan hiar haul o balwa keren hau Moses. Balwa shim kendian nakamen sim kabadon hau Moses badlop siap eka halor kita ginyop hau ngot kita men kisam. Bat haba kata kamen sim kala syong halor jengki kilai thulpa. Hadin kata kim syam lay thulpa syu. Kala jab arngut kirang ba uway bagerteng u Eldad bad uway pat umedad. Kila sa haka jaka dara bad kata kamen sim kala syong halor jengki makiru kidai na pedeng kitu ya kiba lakot kerpan. Henry kim syam lay sya ka yeng jan kumja kilai thulpa haka jaka dara the way samlau lamare bot lai thu Moses u Eldad bot umedad dia thu lapa haga jaka dara u Joshua u khun jong unan u menteri bot way na kirang da jet jong Moses u laong ko Moses kanra jonga to khang iki Henry Moses laong hau hatu phibishni na kabanta jonga banda baro kibriu jong utrai kinlong kinong thulapa utrai unbu yalau mensia malo jengki kaktien jong utrai kasam bakat kendai kiadong jong utrai kilong kibadai kipat keman ya kadonun kai utrai kalong kabajanai kapen ki im ya kamen siap karai jong utrai kilong kibas kem ki ajing stad ya ubashida ki adong jong utrai kilong kibadai kipen kemen ya kadonun kajing ting buram ya utrai kalong kabakhut kaya sa si junom kirai bishar utrai kilong kibasisha kilong nadong syadong kibahok ki adong jong utrai kilong kibadai kipen kemen ya kadonun kumta haki syakri jong meu yo jigi kai kabai nong kabakrau kalong ha kabasumariki Henry Mano kibala man itu yala ki jingduna nagi pop mari chopin ko janga ki adong jong utrai kilong ki badai ki pen kemen ya kadonun naga jingle meng to bidong yo syakri jong me ai bakanom sen syarenga kumta ngamlong ubaklem thobria balai naga pop bakra kia dong jong utrai kilong kibadai kipen kemen ya kadonun kajing pulih nang sitiu Jacob bakhut kala nong basan perukhat kabening kong hadapan riu tementa mapi kibarus pa toyang matalanya namar kajing lanod kibawan kiban sawan hab halo jongpi kaspa jongpi kalapun kijengkop jempi kila syabam kenyang kaksiar bakarupa jempi kila sarang bat kasarang jengki kan salong kasaki persya IP bat kan sabam do ya kado jempi kum keding kila kan show spa na kabenca kisni bakhado hakmi kibainong jong kinong bala kibala od akilan kha jempi ya kiba pila pensa da kaba klub kilan nyar jam pat kajing kaang jong kinong od kalapoi hadu kiskor jong utrai kipan pila em ha kendau ha kajing kenjai pat ha kajing bahu pahai pila pensengat yala ki donut na kabanta kasni syodo pila rai penrem bat pila penyap yu bahong omsyon pen AAP kaktien jong utrai kajing pulih na gospel bakhoi kat kum Markus kala nong kabakhandai record lai pupra hadu basau pulai sau pusan sau punyeu hadu basau pupra uyonis laong hau Jesu kono hikai nyelayo i yau briu babe ikik soi hang kerteng jumi bat nila khang yu namar ba umbot ini
Menurut Jesu laong wat kami namar omdon uno ubale ekakam bala pela haga kerteng jonga uban la shen hadien ban keren sniu artat yenga jar bomlong persya ini ulong batni naba shisang ong hapi uno ba ya pi shikuri ka bandi namar ba pidon ka kerteng jong ukres anam du yala ka bainom dalile uno ba pelong ya wei nakini ibaret ki bangeng hanga ban lepom kan khamha ya uta hadate domau terlihat ubahe aka kendang jong u bat ba en peno ya u sepo duriau kum jala da ka kti jong pi ka pan lepop ipi to on no ya ka khamha pi ban rum to ko sha ka jing im ban ya ka badon artil di kti ban lai chin jong sha ka ding bom julim balada ka kejat jong pi ka pan lepop ipi to on no ya ka khamha pi ban rum to ko sha ka jing im ban ya ka badon artil ki kejat ban sha bret sha jong balada ka khamat jong pi ka pan lepop ipi to khlaw no ya ka khamha ipi ban rum hak ka himau blai tang shliang ka khmat ban ya ka badon artil ki khmat ban sha bret sha jong ha ka ba kusan jong ka yam bat kading kamlem Gospel jong trai